Balei ngi ïoh ïa kata ka jingkyrkhu? Ka daw ka long namar haba la ïohsngew ba ka president kan wan, ki la pynkhreh ïa kata ka jingwan jong ka, ki la pynbiang lut na dong sha dong. Bad kumta haba ka la wan, ka la kmen naduh katta katta bad ka la kyrkhu ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ba kata ka dei ka jingshisha ba ka ktien ka jong U Blei ruh haba ka la kren, haba ka la ïathuh em, ka dei ïa ngi ban pynkhreh te. Ïaroh ïa U Trai, sa shisien ha kane ka por kaba mynta pat nga dap da ka jingsngewnguh, da ka jingsngewkmen ha ka dohnud ka jong nga haduh katta katta ïa kaba nga ïoh pat ban ïakren bad phi, bad khamtam eh ïa kaba ngan sam ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba nga don ïa kane ka khubor kumba nga la ong mynnin, ba ki don haduh hynñiew jait kita ki jingkyrkhu kaba U Blei un kyrkhu ïa phi da lada phi la pdiang ïa ka. Mynnin nga la kren ïa kita ki jingkyrkhu kaba arshah ïa kaba U Blei un kyrkhu. Ha kane ka sngi ruh ka don sa kawei pat ka jingkyrkhu kaba ar ïa kaba U Trai un kyrkhu ïa phi. Uei u bym sngewtynnat ban ïoh pdiang ïa ki jingkyrkhu? Nga te nga sngewtynnat. Nga ngeit phi ruh phi sngewtynnat ïa kata. Ba nga ngeit shuwa ba phin ïoh pdiang, phi hap ban prepare pat ban pdiang, lane phi hap ban pynkhreh ban ïoh pdiang lada la don kata ka jingkular. Kum ha kine ki sngi i ba ka president ka wan shane, ki la tip ïa ka khubor ba kan sa wan. Ba dei hangta ki la pynkhreh, ka sorkar ka la pynkhreh, ne wan kito ki heh ki haiñ shane, ngi i ba ka sorkar ka pynkhreh. Te lada ym pynkhreh, kaei kaban jia? Nga tharai ka president kan ym wan sha kane ka jaka. Te dei hangta haba ka sorkar ka la tip ba ka president kan wan, la pynkhreh lut ïa ki traffic arrangements, mo, ïa ki traffic kumno ban ïaid ei, bad sha kito ka jaka ba ka president kan leit ruh nga i la shna da kato ka tent kaba heh bha, mo, kato ka dara kaba heh bha, ngam tip la lut haduh katno. Hynrei ki hap ban pynlut ruh namar ba ka president kan wan. Bad haba ka wan ruh em, namar ba la pynkhreh te. Namar ba la pynkhreh, ka president ka la kmen haduh katta katta, nga i ka ai ka scheme kaba heh bha ïa ki self help group ne kiwei kiwei ki scheme kiba heh na ka bynta kane ka jylla ka jong ngi. Balei ngi ïoh ïa kata ka jingkyrkhu? Ka daw ka long namar haba la ïohsngew ba ka president kan wan, ki la pynkhreh ïa kata ka jingwan jong ka, ki la pynbiang lut na dong sha dong. Bad kumta haba ka la wan, ka la kmen haduh katta katta bad ka la kyrkhu ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ba kata ka dei ka jingshisha ba ka ktien ka jong U Blei ruh haba ka la kren, haba ka la ïathuh em, ka dei ïa ngi ban pynkhreh te. Te lada ngi ngim pynkhreh em, phi tharai kata ka jingkyrkhu kan wan? Em, kan ym wan. Kynmaw ïa kane kawei ba u Joseph u la phohsniew, bad haba u phohsniew em, u pynkhreh katkum kata ka jingphohsniew ka jong u. Bad haba u la phohsniew, ngi i sa u Pharaoh ruh u phohsniew, bad u Joseph u pynkhreh ka jingphohsniew ka jong u, bad haba u Pharaoh u phohsniew em, u Joseph u batai kata ka jingphohsniew, bad ym dei tang ba shu phohsniew, u Pharaoh u da ngeit kata ka jingphohsniew, ba u da aiti noh ruh ïa kata ka kam ha u Joseph u nongbatai ïa ka jingphohsniew. Bad u Joseph u da ngeit ruh ïa kata ka jingphohsniew ïa kaba U Trai u pynpaw ha u Pharaoh, bad u da pynkhreh ruh thik kumta. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba U Blei u la dep batai lypa ba ka sa don kata ka jingpahuh ha kita ki hynñiew snem, ba ka sa wan ka jingkyrduh ha kita ki hynñiew snem. Bad haba u la ïohi ïa kata ka jingphohsniew, hooid, um sngewthuh ïa kata, u la khot ïa u Joseph, u Joseph u batai ïa kata, bad u Joseph ruh u la ngeit ïa kata ka jingphohsniew ïa kaba une u Pharaoh u phohsniew. Bad hangta la ai kata ka kam, bad haba la ai ka kam, kaba nyngkong eh ka long ba u Joseph u pynkhreh ïa kita ki jaka pynlang. U pynkhreh ïa ki jaka pynlang ban pynlang ha ki shnong ki shnong ïa kita ka jingmih ba la mih na ka snem sha ka snem. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, la nga pule ha kane ka por na ka Genesis, phi i kumno ba u Joseph u leh. Te ngin ïa pule ha kane ka por kaba mynta. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, la ngi pule na ka Genesis kane ka lynnong kaba 41, ka dkhot 46 ka ong: Bad u Joseph u la 30 snem ka rta mynba u la ïeng ha khmat u Pharaoh u syiem ka ri Egypt. Bad u Joseph u la mih noh na khmat u Pharaoh, bad u la ïaid kylleng ïa ka ri Egypt baroh kawei. Bad ka khyndew ka la seisoh kyrhai eh shikham shikham hapdeng kita ki hynñiew snem ba dap kyrhai. U te u la ïalum lang ïa ki jingbam baroh ha kita ki hynñiew snem kiba la long ha ka ri Egypt, ba u la buh kynshew ïa ki jingbam ha ki nongbah, ïa kaba ki jingbam ka lyngkha keiñ, kaba long saw dong, ha la ka nongbah hi u la kynshew ha kajuh. Kumta u Joseph u la ïalum lang ïa u kew shikatdei eh, kat u shyiap ka duriaw, tad ynda u la ïeh noh ban ñiew, naba ym lah ñiew shuh. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata ba u Joseph u la pynkhreh ïa kita ki jingpynlang, ïa kita ki jingdiang. Bad hangta ka ktien jong U Blei. Hooid, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, hooid, ngi la ïa pule mynnin. Ngi la ïa pule mynnin ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ïa kaba ngi pule na u Joel. Ha kane ka sngi ruh nga kwah ban pule biang na u Joel, ngi la sangeh mynnin ha kane ka dkhot kaba 23, lynnong kaba 2 jong u Joel ka dkhot ba 23. Mynta ngan poi noh sha ka dkhot kaba 24. Ka Baibl ka ong kumne: Te yn pyndap ïa ki thiar da u kew, bad ïa ki jingdiang soh kin shlei da ka waiñ bad ka umphniang. Hangne ka Baibl ka ong, yn pyndap ïa ki thiar da u kew, bad ïa ki jingdiang soh kin shlei da ka waiñ bad ka umphniang. Te dei hangta U Trai u la kular, u ong ha ki thiar yn pyndap da u kew, ha ki jingdiang soh kin shlei da ka waiñ bad ka umphniang. Kaba mut hi, U Trai un kyrkhu ïa phi lada phi la don ruh ïa kita ki thiar ïa kaba phi la pynkhreh, bad ïa kita ki jingdiang ïa kaba phi la buh lypa na ka bynta kata ka waiñ bad na ka bynta ka umphniang. U Trai u ong, ngan kyrkhu ïa phi. U Joseph haba u la phohsniew u la pynkhreh. Bad kane kaba ngi ïohsngew mynta kam dei ka jingphohsniew ha, ka dei ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta mynshuwa shu ïohi lane shu ïohsngew na kiei kiei mo, lehse, hynrei mynta ym dei shuh tang ba ngi shu phohsniew, hynrei ka dei ka ktien kaba wan direct na U Blei, na u Joel ka lynnong ba 2 ka dkhot ba 24, ka kren direct, ka kren pyrshah ïa ngi lada ngi ngeit. Ba ka ktien jong U Blei ka ong hangne, yn pyndap ïa ki thiar da u kew. Ka jingkyrkhu kaba ar ka long ba kan don ka jingshlei ha ka ïoh ka kot ka jong phi. Ha ka ïoh ka kot ka jong phi. Te dei hangta ha kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi ba lada phi la pynkhreh ïa kita ki thiar bad ïa kita ki jingdiang, lada phi la ngeit ïa kata kaei kaba U Blei un sa leh, U Trai un leh beit ïa kata ha ka jingim ka jong phi. Sa peit ha une u snem, une u snem u dei u snem jong ka jingshlei na ka bynta jong phi iwei pa iwei kiba ngeit. Pynkhreh lypa, tang ong ïa phi, pynkhreh lypa. Ba ha kine ki sngi ngi ïohsngew ïa kata ka khubor ba ngi ju ong nangne ba lada phi kwah shisha, mo, phi kwah khun, ym dei tang ba phi ong ngan ïoh khun, hynrei pynkhreh lypa. Bad don kiba la ngeit shisha ïa kata ba ngi ong nangne ba lada phi kwah khun, pynkhreh lypa ïa ki jaiñ khun, pynkhreh lypa ïa ki juti khyllung, ïa kita ki jaiñ sop khyllung, thied lypa ïa kata ka ruh, pynlang lypa. Bad la don iwei i kong in sa ai ka jingphla. Haba i la ïohsngew kata ka khubor i la pynkhreh shisha ïa kata. Hooid, ki doktor ki ong ba ka la eh ïa i ba in ïoh khyllung, la leit sumar kylleng kylleng im ïoh khyllung. Hynrei haba i la ïohsngew ïa ka ktien na ki shakri ki jong U Trai kaba wan na U Blei, i la pdiang ïa kata da ka jingngeit ba i la pynkhreh shisha, i la thied lypa ïa kita ki juti, i la thied lypa ïa kita ki jaiñ sop, ba i la buh ha kata ka ruh kita ki jaiñ phong, ei baroh kita ka kombor, kita ki khyllung, ei i la ready lypa. Ba namar ba i la pynkhreh em, U Blei u bless ïa i. Mynta i la jan kha ïa i khyllung, ainguh ïa U Trai. Ba namar haba ngeit, haba phi la pynkhreh lypa ïa kita ki thiar, kumba ka sorkar ka la pynkhreh ïa ka jingwan jong ka president, ki la ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu. Ba lada ngi ruh ngi pynkhreh ïa ka jingwan ka jong U Trai, ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai ha ka dohnud ka jong ngi, phin ïohi shisha ba phin long kiba la kyrkhu. Kita ki kew kaba kren em ïa ka jingkyrkhu kaba kynja doh, shisha ka bam ka dih ha ka ïoh ka kot ka jong phi, phin ïohi ba U Blei un da kyrkhu. Ba kan ym don kawei ka sngi ruh ba phi hap ban pyrkhat, ni ngan thied khaw da kaei, em. Phin sa ïohi ba U Trai un pynroi ïa kata. Phin sa ïohi ha ki thiar ki jong phi ka shu dap la ka dap. Ba ka ktien jong U Blei ym tang u kew, ka Baibl ka kren hangne ïa kata ka umphniang bad ïa kata ka waiñ. Ka umphniang ka kren ïa ka jingpynsleh ka jong U Trai, bad ka waiñ ka kren ïa ka jingkmen ka jong U Trai. Ba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi ba U Trai u dei ma u uba pynkylla waiñ ïa ka um. Ba nga ngeit ka jingim ka jong phi, phin ïohi ba U Blei un ai ka jingthiang. Namar U Jisu u dei uba thiang. Lada phi ïoh ïa u, em, lehse kine ki snem baroh te ka wan ka jingkthang ka jingim jong phi, kumba nga ong ïa phi. Hynrei une u snem phin ïohi ïa ka jingthiang ba U Trai, namar u dei u dieng soh waiñ te. Lada phi la snoh ha u, em, lada phi la ngeit ha u, em, ka jingim ka jong phi shisha kan ym duna ïa kata ka jingthiang. Phin ïoh ïa kata kaba thiang tam ha une u snem. Un da kyrkhu ïa phi ha kita ki thiar ki jong phi, ha kita ki jingdiang ki jong phi, ïa kata ka waiñ bad ïa ka umphniang ki jong U Trai. Sa peit, Ka jingsuk kan shu wan la ka wan. Don hapdeng jong phi nga sngew ba phim ju nang ïohthiah, phi khuslai beit ïa ka ïing ka sem, phi khuslai ki khun ki kti, phim nang ïohthiah, phi sngew beit ba shu sa wan kaei kaei kaba sniew, phi sngew beit kan sa wan beit kaei kaei kabym sngewtynnat, phi shu tieng, phi shu, kata ka jingmut jong phi ruh kam long stable. Teng teng ba kren ki briew ruh phim ïohsngew namar ba ka jingmut jong phi ka long shawei. Teng teng ha ka office phi shah amai ruh ha kito ki officer namar ba balei phim, ka jingmut jong phi kam long tang to, ka ïaid shaei, ka ïaid shaei, phi long beit ha ka rngai. Namar ba bun palat ka tension ha ka jingim ka jong phi, bun palat kito ki, ka jingpyrkhat te, phi pyrkhat namar ka khun jong phi, pyrkhat namar ka khun jong phi, phi pyrkhat lehse namar u lok jong phi, pyrkhat ïa kito kiei kiei kiba bun te ki issue ha ka jingim ka jong phi, kiba bun kita kiei kiei. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, phi la sngew kane ka khubor em, ba U Blei un kyrkhu ïa phi te ïa ka jingshlei. Un ai phi kata ka jingshlei ha kata ka ïoh ka kot ka jong phi, ym tang kita ki kew lane kita ki jingbam, ki jing, ïa kata ruh un kyrkhu palat. Hynrei un kyrkhu ïa phi ruh em, naduh mynta un kyrkhu ïa phi da kata ka jingkmen, da kata ka waiñ em, kaba un ai ïa phi, ym dei kata ka waiñ ba ïadih, ym dei kata ka waiñ, dei kata ka waiñ kaba kynja mynsiem, ïa kaba U Trai un ai ïa phi em, ba phin naduh mynta ka sngi em, phin long ka briew kaba kmen tam, phin long u briew ba kmen tam. Ka jingsuk ka jong U Trai kaba palat ka jingshemphang baroh em, kan wan ha ka jingim ka jong phi, kan ri jai jai ïa kata ka mynsiem ka jong phi bad ka jingmut jong phi. Phin long free, phin long laitluid, phin long kylluid kata ka mynsiem ka jong phi. Bun sien nga sngew kane ka por don hapdeng jong phi, phi ïaid lynti teng teng phi sngew phim kynduh shuh ha khyndew. Sngew phi ïaid ha suiñ. Ki jingeh kiba bun kylleng, financial problem, phin i kine kitai kiba bun ha ka jingim ka jong phi, lane ki khot ruh ha ka ïing ka sem, phim ïa biang bad ki hynmen ka jong phi, lane phim ïa biang bad kita ki para jong phi, ka wan bad ki jingeh, ki jingtyngkhuh, phi ïa shong lang to hajan. Teng teng phim sngewthuh, phi la thait te kata ka jingim ka jong phi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, lada phi ngeit ïa kane ka khubor, U Blei un kyrkhu ïa phi, un theh ïa phi ïa kita ki jingkyrkhu ha kata ki jingdiang ki jong phi, un theh ïa kata ki jingkyrkhu ha kita ki thiar ki jong phi, un theh ïa kata ka umphniang, un theh ïa kata ka waiñ, ka jingpynsleh bad ïa kata ka jingkmen kan wan ha ka jingim ka jong phi. Ba nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi. Pdiang ïa kane ka khubor kane ka sngi, ainguh lypa U Trai, nga ainguh ba U Trai u kren ïa kata. Shisien ba u la kren un leh beit ïa kata. Shisien ba u la kular, u la kular ha ki kitab jong u Joel, u la kular na ka bynta jong phi ha kane ka sngi. Ngan pule biang sa shisien, te yn pyndap ïa ki thiar da u kew, bad ïa ki jingdiang soh kin shlei da ka waiñ bad ka umphniang. Kin shlei, ym dei tang ba shu dap, kin shlei. Sa shisien U Trai u pynkynmaw ïa nga ha kane ka por, kato ka briew kaba dap ram, ynda haba ka wan sha u Elisha, u Elisha u ong, khie leit lum ïa kita ki khiew na ki para marjan. Ka la leit shisha ban lum ïa kita ki khiew na ki para marjan. Ka la pynkhreh ïa kita ki jingdiang. Ka la pynkhreh ïa kita ki jingdiang. Ym jia kumno ym tip. Tang ba u shakri jong U Blei u ong, lada phi la don ïa kita ka umphniang shi klong, theh ïa kita ka umphniang, pyllait ha kita ki jingdiang. Bad shisha ka la leh ïa kata, bad kata ka umphniang ka khlem lut. Tang da la lut kita ki khiew baroh jong ki para marjan. Lada phim pynkhreh em, phin ym ïoh diang ei ruh em. Te da ha kane ka sngi kwah ban ong, lada kane ka briew ka la kohnguh ïa ka ktien ka jong u Elisha, kohnguh ïa ka ktien u shakri jong U Blei, ba phin ïohi ïa kata ka jingshlei ha une u snem ha ka jingim ka jong phi. Phi don ki ram ki shah, phin lait. Kane ka briew ka la lait na ka ram ka shah, ka la lait na ka lehraiñ, ka la lait na kata ka jingjynjar, ba ka la ïoh diang ïa ka jingkyrkhu ha kaba ka la leit die ïa ka umphniang, ka la siew ïa ki ram baroh, bad ka don kaba sah shibun bad ka, ba ka la ïoh ban ïalehkmen da kata ka umphniang kaba bun kaba lah ban die, bad haba ka la ïoh pat ïa ka jingkyrkhu ka jingim jong ka kan. Phi ruh, lada phi dei ka riewkynthei, lada phi dei u riew rangbah ruh, ha kane ka sngi kwah ban ong ïa phi, lada phi la pynkhreh ïa kita ki khiew kiba kynja mynsiem, ïa kaba phi ong, ale, ale shisha nga ngeit ba U Trai un leh, ba phi ngeit ïa kata, phin ïohi ïa ka jingshlei. Phin lait na ki jingeh ki jingleh, bad u snem, u snem jong ka jingpyllait na ka bynta jong phi. Ngi duwai ha kane ka por, U Trai un kyrkhu ïa phi. Phi la ïohsngew ïa kane ka khubor, pynkhreh ïa kita ki thiar, pynkhreh ïa kita ki jingdiang. Ngin duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai, ha kane ka por nga ainguh ïa me lyngba kane ka khubor, ïa kaba me la kular, A Blei, ïa kaba me ong, men pyndap ïa ki thiar da u kew, men pyndap ïa kita ki jingdiang, ko Trai, da kita ki jingshlei, kita ka waiñ bad ka umphniang, ba nga ngeit kan long kumta na ka bynta kine ki khun, ko Trai, kiba la ngeit ha me ha kane ka sngi. Ba nga da duwai shisha ba ka ktien jong U Blei ka la kren, phin ïohi ïa ka jingshlei, phin ïohi ïa kata ka jingdap, phin ïohi shai kata ka jingpahuh ba U Trai un leh ha kane ka por. Naduh mynta hi kan sdang, naduh mynta hi ka jingleh ka jong U Trai kan long halor ka jingim ka jong phi. Ba ka Baibl ka ong ïa kata, Philippi 1:6, ba uta uba la sdang ïa ka kam babha hapoh jong phi, u dei U Blei uba la sdang ïa kata ka kam hapoh jong phi, u long uba ïaineh ban pyndep ïa kata. Un ym sangeh da lei lei ruh, namar une U Blei uba ngi ngi shakri u dei U Blei uba trei. U Trai uba ngi ngi shakri u dei U Trai uba leh ki kam ba. Bad U Trai uba ngi ngi shakri u dei U Blei uba pyndep ïa kata ka ktien kaba u la kren. Ba kumta, uta uba la sdang ïa ka kam babha hapoh jong phi u long uba ïaineh ban pyndep ïa ka jingkular ka jong u tad haduh ka sngi ka jingwan U Jisu Khrist. Ka duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Nga ngeit haba phi la pynkhreh, phi ïoh ding ïa ka jingkyrkhu, phi la pynkhreh ïa ka dohnud jong phi, phi la pynkhreh ïa ka mynsiem ka jong phi. Phi ong, Trai, nga pdiang, nga ngeit ha kane ka sngi ba men kyrkhu ïa u kew, men kyrkhu ïa ka waiñ, men kyrkhu ïa ka umphniang. Nga pdiang ha kane ka sngi. Haleluya. Naduh mynta ka sngi ka jingkyrkhu ka la dei ka jong phi. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng U Jisu. Amen. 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 Trai un leh kam ba ïa phi ho. Phin ïa ngeit, phin i ka jingroi, phin i ka jingman bha, ka jingshlei ha une u snem ha ka jingim ka jong phi. Trai un kyrkhu ïa phi, khublei shibun, ngin sa ïashem. Amen.